Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, now. See you whining, grinding, all on the floor like that. Oh. Kinoyalam jangka Nyadrep Youth Council haga nyotri unai wing acar pusau. Kala banyak kendo yaw sekretari jangka Meghalaya Public Service Commission ban panjing pensyai halo ka jingjiat iki arngut kinong apply kam ki bempat dan jing tebit ne experience. Haga post assistant public prosecutor jangka Directorate of Prosecution. Haka jinga kram bikala pathai kubor u education secretary jangka HYC u samla en lang sawian ulai thu baka jubab ka bakila yo na u secretary jangka MPSC kalong baki kentin preferable experience but desirable experience. Bakadau, haka advertisement bala penmi paidba house nam aracar arpulai, ki Shillong tang ki kentien, ki bamut lada don, ni amdon ka jingtebit ni experience ru, la bentung haka kam. Ula keno ru ba kini ki jingja hapo ka MPSC ka long namar ka jingtuklar, jong ki bor ki bahalor, ka bawan rapat ya ka jingtung kam ka bamkhuan. Bat ka ka ba pelong ni bermanya keduk hang ni ka long ba bila syam hang ni baki don katu kat ningut ki candidate. Mereka ngwei dan argut candidate. Ka bang ni kuat ba kerteng. Ni lalap ni syam ba kini ki candidate ki belasat select. Kini ke post assistant public prosecutor. Jadi ki candidate ki bempat sim dan ya kata ka ya kata ka experience ba commission ka lebo. Akan ni ka kriteria joka condition ben apply ki assistant public prosecution dan hak ka Directorate of Prosecution. But habang ekran ba sekretari jongka MPSC minta ke jamiat ulong ba nakaliang jongka commission kalabu kata ka kedin preferable ka bemut ba lada pimdan experience so pilaban apply but pilok eligible ban syatung kum EPP ka Directorate of Prosecution rengi la buru ke jengkeli ya ka MPSC namar ba ka para ia jongka tu ke notification kamdai tangi ka post EPP ke dan kuwi ki post ki bala advertisement ke commission atho angko ba candidate ki bumran ya kata ka ki bumra ben fulfill ya kata ka criteria of condition kabide but ini ki post ila ben sa reject at any stage of interview nakane ka screening test written test personal test but ki interview re habang ye kendo pat uskatri jongka MPSC mata yiro ki bobon ki candidate ki la phone ni ki bobon ki sama ki la phone ni ki oba ki abala to antu preferable kamot ba kejumut ai jing bebun ni ki samlap jing bebun ki candidate bat ki samlap pulih ikan bat tang gitu ki ba candidate ki bala experience hak tu ka bentah kila pun apalah ka kam kejungi hang aku MPSC bagi kenu sekretari bila yo extra definition ka baklia mata bang ikwar ban kran da basha bat pau da basha seboro ki samlap pulih jong kejela namar bang i bursin apakah MPSC bat ki department jong ka tenat sokar ki advertise ta ki post ki thobet with desirable experience and preferable experience. Henry habangi lawan kedua sekretari jong MPSC. Kini ki artili ki kentien ki bangi jui na kapor naman ni iro bangi yok skoro ya kejo ka jing trum jogi babon ki samla bagi ang ba mentang ni type balik apply kam sokar. Nambar boleh ki paling kita ki experience. Habangi check kita ki advertisement ki don kita ki kentien desirable and preferable. Re ba mentang ka si wan kedo ikwa ban pau ban ikwa ban batai da basai begini ki arkentien ya ke ba MPSC berkiwi ki department jogka sukar Meghalaya kibo ki datang ki kentien ki ba khalam nongrem namar ba abang ikram MPS sekretari ang begini ki kentien la shubo nrai kamdan kataka absolute restriction but ong ba tang gitu ki bal experience kelaban rong han ke kam abot ba kini ki kentien bakibo kamlong absolute but kini ki kena samla dan ni ki ba apply ki kam ba pen na da PE akong kini ki kentien ha kini ki department long ki bala apply ban bi syakmat balik apply le pidan ya ke juru experience re ka selection ni pembola batai du sekretari ka punpa ba ka datang limba ka written test kata ka personal interview ka ba ki conduct re ka jingkli jungi jong ka sang kalong ba o ni sutu akiwe ki post kelapan ja kumta kelapan long kumta re ni sutu ba ka post assistant public prosecution kini ka post ka ba kia hadu kata o prosecution la ni utau plidar sokar de mo u ban haban prosecute ya no riu snio
la kadai haka kendon pokso la nega kendeng la kadai haka kendon DPS Act bala dangim don ni kita ki pleader sokar ki bertebet partibal sempang hak tu kakam dan pelong ya kamu ko duma persai unu nolek kam sniu benyo jamin keluar berkani kan peni ya kata ke jing tukok terekam jo kata ke Directorate of Prosecution banda kali yang keseng nemar ba ngite bro kum ngite bro bah hakam practice law ada pidai haki State Defense Council dan pidai ka Assistant Public Prosecutor berkiwi ki post pleader sokar kijupan barobor hagi baros kata sem kijupan batang kitu ki candidate ki bulan ka experience license nam ban practice kila ban sha open reka basnusi menta bat ka ba smuhu lingwa menta kalong ba kani ka criteria ka bala set out daki hak por ki balda menta limba ka ni ka limba kini ki exam conduct ka MPSC kini ki criteria kim long show absolute rei kilong kiba keluat bat kiba kinu ki candidate kiba bom daru ka experience kila ban apply la reki don la reki le ba hak taka written examination dan buat sekretari jong ke MPSC ulang ngilaong ba beli pemdili no ikini mo kini ke artili kinte namara bu ikini ke artili kinte ka bu ka state of confusion iki bobon gi samla hadu mentaro ngir kum tungi dan ka jo ka confusion ngi dan buat batang itu boleh experience kila ban apply ke kam reh ba mentang ya ikini bu sekretari ang bangi ni mula pemdili ikini kani kali tang hajung punya jo sokar bag ka ba ka sokar ka patha komisyon ko follow kata nginum sukot tang taksni ban kendu sekretari jong ka MPSC misalnya pun follow up bat ki menteri sokar ban panya gijing pensan ba balai lada kita gi candidate ki badang supasen ani kini ki kena ki badang supasen ka degree jong ki kilong eligible ka kam ini expect kom no pat ba kin try thamba namar mitep ba ki post ke bala advertise de ka MPSC ki post ki ba kham he kemudian ki post jong ki grade 4 lada ki pide ban skuturo ba kapus ki bakam he limba ka MPSC ki post ki bolong ki ba ka responsibility ka jonki kata kapus ka kia hadu kata hidong kami ki experience candidate ading imban ki experience candidate ki kam kumdo ki kila ban pertuni ki kam juki department ba pheru phela da kila sha open but ni kwa ban select ban kedua balada ka sokar pa ong ba kini ki artili ki kimlong absolute de ban pendu no yakini ki artili ki kete khang ban la ban pitikna ba gandor kata ka jing khot jing suba haga jing pedrong kam bat jing kondok ki examination nam ta ki kam phe haga jing lap kunjungi bat haga mar ba information kam de ba tang na kaseng kani ka information halor kini ki arnut candidate kawan ki babun ki candidate ki ba apply kani ke juk ke post kadan ka knowledge hangi ba kini ki brio arnut ki bala syak select haga post APP ki dan ka jing de bat ki bor ki ba halor ki babun ki candidate ko mangiru itep dan ki bala apply ki bala practice sandrus nam rei ke bosngolingwa ki dan ki candidate ki bala long APP APP contractual kamni APP permanent kila conduct ki prosecution cases haki babon teli rek bos jengkeli bat ke bosngolingwa ni syam ngila ko kini ki leader ki bala practice haki Ndreu news nam kim shimla sha select hakaniga list ka bala permi de MPSC rek peningo ingi kalong ba sha select penban kita ki candidate ki badan tang 1 year experience ni 2 years experience baru si kata kini ki post lada pipet ya ka assistant public prosecutor ani dari pipet ke State Defense Council bat kitu ki Chief Defense Council baru si kata ka sokar kamu ju advertise ya ka permanent post mo kata limba kata ka Directorate of Prosecution kini baru ke contractual post ya si kalong kumbalong ki political appointee dunia san senam dawan kuwe sokar ki wan bank ti gibri ya si badan jinga demo de menta ni iba nakaliang ka Directorate of Prosecution kala primbana kini gendreu teli ki post APP kebumut kini ki debe ki permanent ki penyo da kata fixed pay rei ka jingkeli kal rei ka jinglingwa ka jingi kalong bang ngiru ngilap ki khmat ki babon ki senior lawyer ma ki bela practice law asam drusan bila apply kini ke juk ke post rei habangi kili ki pilani to exam ki hawa rei ka habangi kini kili spot bangi check ki candidate ki belum eligible ni ngilap kini ki candidate ki empat fulfill ka criteria ki empat conduct kata ke prosecution cases bandan kanu ke prosecution cases ke belum successfully ke baki kila conduct baru kata kemudian kanu kuat kani ke pi baka jingtung kam bo ke MPSC kedai ka jing thungkam ka bumkhot balik si kadai ka jing satu klar ki buat ki bahalor patang ta ki beri ki badan hak buat kila penyo kam ding pakai MPSC ba kiwi ki department jog tenat sokar Meghalaya taong ba nakaliang ka SYC ru mila dawa mo PI limba ka dismission mila dawa ya ka sokar bakan thunge kata ka special code rengkat ba kita ki APP Assistant Public Prosecutor hendrai lada kalong ni kita ki ngila dawa ba kita ki assistant public prosecutor ki bala start ki bala sampang
haka kendon NDPS ni ki kendon beper PE ro ka poksukur kadang ka special court hangtu dong kami ki EPP nama kidima ki ba conduct eco prosecution dam taw du akis dong kami ki bala sampang hadu kata kenang mangin piti kana begitu ki nong kam siu la kadeh ka poksu ni NDPS bat kiwe ki numla jamin satya hari nangi dan kum gini ki candidate ki bom patlong experience bat la pendekam tang ni ba kata ka kentin preferable and desirable jong ka commission kata ban su I exception kenang bala ban apan bat gibril ki budan hakabuar bat ki bahalo banjo kam kapedi ba kan kapedi ban ka pau syaru ba kikam kiba khamtam hikimokot rumah kan pentulat arsha bat kani kan nang kharai bat ai mesim susu ikinong le kam sio bakile kita kikam sio jongki hapok kejela namar ba kita ki public prosecutor jong ka sokar ki bola thong Camden experience kilong ki batrat ba ki long ki ba sampang haka haki kedon ai ba per kumba ngitep ba kani kamne ka first instance ka ba kaseng kai itu ku dan kini ki cases jong ka MPSC kila dan nadu mensua ni ki bun di discrepancies haka recruitment process anginum ladan bahkan ni ka ju mereka kata ka discrepancy ling ba ka jing satu klar ki board bahluan bahkan ni ka penisai ba ada ka MPSC na ka port ka duko hakar kom terikam ka juga ban conduct examination bat ban select bat kita ki ineligible candidate ka peti ba kam dan jemput sakai ki samla jong ka jela ban apply kam mana dengi dari ki samla ki apply kam kalong tang ban kalong kela penban kum penerus pa ke department dan ba kita ki examination fees bat ki application fees ba kani ka penpau sya ba kam dan kata ka future dari kata ka trust jong ki samla puli ki bala hak ban ki exam joki limba ki coaching center bu per kan sulong no kan sulong sa ada kan kom terikam jong ka MPSC kalong hagami ka